Ki nungelam ka hima soyong bachnat right nongwa mautamur haga khatnyo tarik yayong kilalit yakendu ya subdivisional officer pathar kma civil subdivision haga bayade berkajing ujor bala mudui da National Human Rights Commission NHRC halor kajing syak thombor jong uba niroshor timung hagi pulit forest ka Assam hakasnong garo banga amreng kabadan hakaput ka Meghalaya Assam kabalajia hakalai potrik unaitung arja pesan. Katkum kajing ujor laong bagi pulit forest ke Assam, kila thombor yau niroshor timung arpu prasnam berta, ubaderu nohi kai skul, klem kanu kunu kadau kabala punlong ba ungan hakajimun saujur nakamet kaphat bat kadur keman. Halor kani kajingja ki nongelam hima soyong bachnat right nongwa mautamur, kila pun pau kajing bitar kajing sungkya kabajur da kabablet ban ujor syaka NHRC ban dawa ban penyo ya kajing bishar hok hadin kani kajing ujor ka commission kalabatha ya ka office u deputy commissioner lingba USDO ka pathar kma CSD ba un penlong ya kajing tokit ka babnya patna kalyang ka office kala khot ikini kinongelam banyakran halor kani habakren shakilat pathai kubor uba Rustingwell thaba chairman ka hima soyong lembat uba PL thaba lingdo ka hima soyong kilayathu ba kilayakendu ya USDO banyakren bat bentok kit benya halor kani ka jingja kila ongru bakum kini ka jingja kidei ki bajujia kha kha daga bakenno e ki borsen shar ka Assam halor ki kam thombor bat pendik ya ka shong suk shong shngan jogi pai nong shong shnong hai ki than khapun ka Meghalaya bat Assam Mafai kan ka petition support ka national human right ifai ka setri jong ka hima sayam but niya be da ka kerteng jong ka snat hima no wa motamur soyong ling do ship but kumba julong kom hi ai address la ban ong no la phai no kerteng jong Rustingwell thaba ai address kata ka de ka jiksa ko sai hadu mata ka don kata ka address keslong tang address me pala phai hi de da ka jing tip lang jong hima sayam but ka snat hima nomor baleda ka baburom hakatu ka bajia marajia kam tu berkhot dak brom ndai bo ngakran dak moy pat la rajia e ka jingjia bo bodan ne ja bat MLA ja ba NBC ja lot berkhot DC bapli le la ja kan lam tin poi se tengi ka himang yeng rak ba ngim sal ya ban mi sakmat ban wa kilat kan ki bakam krap kata kalong ban ni penbor ngi begin ya chapo ka national human right mentah kawan ngono ka jing hukum ka jing betha na po Delhi National Human Rights Commission ya UDC bo un pendap ikan kis hapo shibnai sautaya within 4 weeks time has been given to them to complete this case. We have full evidence enough to show that this Assam forest has assault our people. They beaten like an animal. They threaten them, they harass them. Even they are trying to deprive us also. Kata ngidan full evidence ka baki, ngidan ki video, ngidan ki dor, ngidan ki slip rawai bar khoi ki balat ya astal bar khoi. Ngidan kasenjam ka bagi shim na ka himal sekane ka de ka nuksa. Kumbajia po hamukro sa diap sangot. Tho city home minister meaning nothing. Ndan jemot. Kani ka nuksa ki briwi tak ti tang phisho ngi kawang sapo ka national human right. Yap ka sangot phin phi chus ngap. Ikane ka de ka jing sekum ka nuksa. Baki we ki hima ki doloi da burom. Ne sekum ka block 2. Pasha kem la sa le khoi tu khoi ndan bo fai ka de sapo national human right. Tekane ka de ka jingkhang ka bo pli ka ka de ka juk rusai mata stang sudah kamel la biang layat. Ndan problem ram rangi kamlet dal hingi. Ni kawak nang kamel ada. Tekane ka de ka nuksa kan bagi de ban shimik senjam ban pan i bangi long try ka jaga. Takadaw nginam ala sin sir ka jaga jok hima sayang bakan le sa Assam. Bat ki hima marjan ngim dan konflik mo ngalajuang CMM para hima kasi yung today ban konflik. Siparate ngi adjust kan ki hima maruat hima jirang ya ban adjust mereka target ni kalau Assam fresh umde ben krot sin sir ka jaga jok hima sayang. That's what it is. Kumdong sinsyar da kabasung khiang yuan lang hang ne namata kata ka jingjia kabasung si kaba kum balethu la panisha shakmat bagadon ka jingsha le ben ka jingsha ta jo gibri ki jongi ne hima ka jongi yuan hang ne bini kandu USDO civil jo ka pathar khma hadin dingla ai katu ka petition shak National Human Rights Commission kaba i penpau ke jing sungkhia kalong na kalyang jo ke hima
bantip iki kun ki hajar kin sya leben lane kin sya yuroj ha kita ki bar ong ki bri ki banabar kham tame yaka Assam Forest tengi penpau ke jing kiang i wan lang hang ne kum kinong sinsha jong ka himahi barok wei i wan lang ki menteri ki lengdora ki bede ki klik do sinsha jong ka bani shem ne kan ne nambar gi don ke jing sngu khia bar ka jing ta ia ka hima ka jongi lara ki ta ki baong no tu ki beri besong ha ki border area kinsha le ben ha ki wei pat tengi penpau ke jing sungu ro abang ya keren bad westdio civil Patar Kmak subdivision ular pancim kia ye kene banget bakata ka kam kan long ro kaban yo ya ka jing shisha bakai ke ka bakila le kamot gi nakaliang jok hima ipan pa bangidon ke jing kit kli lang ye kata ka benta to kata ka long ra benta ka ba nila karpat kumta bakin penyo ya ka hok jong kini ki briu ki jongi bat ha ka jing ekren mene ular pancim kia ye kene ka kam bat ular ro benyale cha spot agak buka tarik saya penbej long bana ajik ini ya kata ngin saya lek dang syata bakai ke baro nginget ngikmilenti ya kajing bisar kabohok bari kajing shisha baro kabadon hangta mangi sutu bun se na bagi ya kabayadai baki kamai sutu kau dogon kau kadon kau wei pagwei ka an na pata kanu ka kam kes na kata kadang ngi sutu ba kadon ka an na kamenta kiduk kisuk kadon kaan nagmanta kitu ki rangli ki juki baka national human rights kadon laka jong kaan nakabanta jong kitu ki brio nakabanta baro ki brio nakatadaw ngi sutu baka ni kam kadai hi bangin ya sejrong nam taban yo ki jing bisar kabohok kadi tang kata